Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. U Myntri Sorkar ba dei peit ïa ka tnat Social Welfare, u Bah Paul Lyngdoh, ha ka 28 tarik u Naiwieng 2023, u la pyntip ba ka tnat Social Welfare ka la jied ïa saw tylli ki kyrteng na ka bynta ban thung thymmai kum ki chairperson jong ka Meghalaya State Commission for Women. Haba ïakren bad ka Batesi TV, u Bah Paul Lyngdoh u la ïathuh ba ka tnat Social Welfare ka dang pule bniah bha ha kaba ïadei bad ka kyrdan pule jong ki, hashwa ban shim ïa ka rai ba khatduh bad ban phah sha ka kynhun Myntri Sorkar ban ïoh ïa ka jingmynjur. Four names have reached us. We're still in the process of going through the profiles of those four persons because we would like to get the best possible person to lead the commission. So, but this will be sorted out in a matter of days. We will have to place our recommendations before the cabinet, yes.